halor ka jisyak penyap no ca urang bak khasi ubadai udrai banyak truk bad bakit yaki masi kisipai BSF kila siat naphang yau bad uba Ronington no keri ulah khlat asian bad kumta halor kan ka jingle chongki BSF kala pen bitar lab yaki pai ba babun chong kan ka jela balai iru yaki kaptu kan netlik video ha ka bala sakhi baki breu kila lej ban pinjat no lej thang lej aiding ya ketika jaka up chongki BSF ka badan hapok asnong perdiwa Shushu la sapriano ke jing thoa hakitin sab yeng breu haka bakila thoa ya ka full form jaka BSF bat hang ne pilak ban sakhi baki thoa ada kata ka Bharat Security Force bat Barda Security Force ka jing mot jaka ka Bharat Security Force kala long bai kum si benta ba ya kata kentin Bharat bunsin la penan kambe daki pai ba RSS bat kumta Bharat Security Force kala mot sendan ba anya dai ki Hindu lane gide ki security force nakaniam Hindu bat klempep ken la ban lek kat bakimon ya kiret pai lane penyap ru ya kiwi-kiwi ke bamdai ki Hindu bat ki basyong basa hapo kari India hendrai kat bakari India pat kamdai kari Hindu kari India kade kari haka bababun ki jajniam ken la ban emsok emsain hapo kari India hendrai ki neki Bharat pat kidan ya jing temu bakin pelang Bharat lane ken pelang Hindu lot ya baro akinang saksnang hapo kari India haka ba pila sakhihi baki pai ba RSS ba bonsin ke jupen julor ke jupen pra ya ki ying mane Kristan bat kum juru ya ki Musalman bat kum ta kine ki Bharat ki RSS klempep ki dan ya ka jing mod jengki baki kwa ban pen kala Hindu bet ya ka ri India baro ka wei bat kane ka wei jing tho pala tho apa ka jing king hi haki lain war hi la tho ba uteu BSF uba sngokmen ban siat ki pai ba Yau tu BSF la de ban bu siapa kita nan la tho ru bau BSF kidai kinang penyap beriu